Halor ka jingtmu jang sarkar pedeng banwan ra ek uniform civil code hapo ka ying darbar parliament uba mirul bonds im emily ka nongpo habu krench kelat pathai khubor menta kasngi ulo ong ba ka jingdan ka uniform civil code kamut bakan dan tang ka ka an hapo kari india bar ulo ong ru balada kani ka uniform civil code kan trekam hapo kani kari kan sekta ek jinglong kerpang ka jaj benriu jungi kari ti duster bat kumju ru kan kata ik pa dulo Hagajuk kapor uba mirul bon ulakin turu ikilaingut kinong mikmat na kani kajala syaka lok sabha bat raja sabha bakin kren halor kani kamat balingba kajing temu jong kasarkar pedeng banwan ra ikani kabil hapo ka parlimen kanum day ban kata ikajing long kerpang kajala jungi bat syu ulapin pawru ban nakaliang jong ushimet kum unong mikmat pat ba udap da kamin sim kajing sngaw kya halor kani kamat bat unyeng persya yakani bakanum day ban trekam hapo kajala Kubli pi barot hagane ka por nga so kwa ban ai jingmut kdiat ka bede bat ka wei na ki bil ki ba ka sarkar pedeng kadang don jing temu banwara hagane ka dorbar jong parlemen ka bansa long shen kata gede halor ka uniform civil code pi ka jing sedang habang ye keren Jepang uniform civil code ikila mention tepang po ka artikel ka basau jong ka reti penia jong ka ri ke jungi ka boong kumni pule ka uniform civil code for the citizen. The state shall endeavor to secure for the citizen a uniform civil code throughout the territory of the state. Ka keren tangkam tai ka artikel ka ba sau but ngi kum ki riulum ki ba don haga dong sate lami haga jelame khalia ga jungi but ki riulum se ki jakaru ye don ka jing preserve lane ka jing yada ka bakarpang ya gerti ka dustur kendo ka siap ki customary law ka fair ka king idam namar kata kani gede ka ni ki mat ki ba kongsan hadu kata but ba lada ka uniform civil code country kam ha ka ka ri ka jungi kalong ka ba ma hadu kata namar bangi ngidan lala gi jong ki kom kiriti ki dustur ki bangi juyai bot kamtam ngi ko don haki ne ki schedule area ki bangi ngidan ka jingmut abadon gane ka uniform civil code ka biong kamot ba kandon kawi bit ka an ka india ro koi halor ka bide bat ka songkha songman lo bide bat ka jing pelai san sieng ka divorce ka ko nang ta kijing hiar pateng inheritance lane ki succession kijing don kijing en ki kur ki jat ki kenja at ki wi ki mat ki badan hang ni dia nomor kata ladangin pe kijing long kerpang jong kajai penriu ko joki kamtam ki badan apa occident area kan kata sibun lada kaneka an country kan kamtam ngi don ka christian marriage act kat praspan yu pu a don pa ni no du por pareng ka don kaneka kebagalong applicable untuk mentaru ke bangi ju praktis ngeju pedankam. Jadi nang tak kadau kalong sensitif bahagian ki isu HKBD bat kumnoban balada ka sarkar pedeng kan pentrikam kan ikan pas ya kan ikan bil bahkan long an hang tiap parlemen. Kumbala ban suthu nagaliang jong law department ministry of law regula panjing mot ni mutai naki stakeholder naki state ni mutai. Bat ba ngimpat tip ya ka draft jong ne ka bill hadu mantah margadang de ka anyro ka ba ka sarkar pedeng kadang mun panora kani ka bedi ba kani ka phang ha ka snem ka bladep kadang bakala wa don we MP apo raja sabha balawara ya ka private member bill ha ka bedi bat kani tang bam syamla pas syamla menjur da ki artli gi yang dorbar thawan parlemen ka bedi lok sabha bat ka raja sabha dementa ka sarkar pedeng kabale lam daga BJP kidon karkom perkhan ban wara biang ya kene ke bil kamdi su ka private member bill kala de ke bil ko ke wara nagaliang jongka soka de nomor kata kat bekimpat introduce kene ke bil apo ka parliament ngimpat tip komno kolong ki content jongka hal kilong hadukan langi ki padon ki schedule area ngin sa exam ne amna kata ne kan lo applicable ya baro ne pang ta ter ngim nang ban ong bar ngim pat I ya kane ka draft adum ta ke I ka pangamut ban ong nanta ka long ba tang syo kane ka draft ni ban pule ban pitu bang sim ka stand dan de kumbala ban suthu ka long ba
ladakan tri kam hi nagaliang ke jong ai chimet nge sngo bangin de ban priang ni ha ban kren kan bala ban penbet ban penlat kam tam ya kan ne kan dong bat kathan ke jong ni marngi gidon ke jing long ka ba kerpang la itu kerpang ini wat ha constitution jong ke India po ka kredit ke ban riu ka 6 schedule tu karukom bat khando ki ke jing don ka district council ke jing don ki dor barat ki dor bar shnong nang ta ki shongkha shongman nang ta ki jing her pateng ke khando ba siap ka land holding system ini fair na ki wi ki jaka ki badi revenue land ni yang de ke silulan bat kini ki ti dustur karukom long karukom im jong yer pe fair de nomor kata ngi habban penkre ile de ngi habban position ile de hak ta karukom bangin habban ya dai le de bat nge kenturu long ba jong ne ka po ya ki member of parliament ki MP ke Bulan Buram ki jongi MP Lok Sabha ngi don arngut ba bensen pala bat I agat hasang ma MP po Raja Sabha I don iba WR Karluki bat kiwi ki MP na ki dong setelam ini bat kiwi ki jaka kiwi ki state kiwi ki jelar iba persya ya ka uniform civil code ki don jenamar kata kani ki khep ha ka ba ngin ha ban pek ta ka parliament kan le kum no ta ka ki ban don kam mat ban ya keren hang thi ki ki MP ki Bulan Buram ki jong ni kentu ki bat ngi I full support ni ro ngin kersan lor kan ne ba kam di ban khata ya kan ne ki jing long jing man ki an ki dustur ki customary law ki ngilan don ki bang ya practice adu mentah de kum we ne ginong mikmat na ka jela na ka temri hoy ni na sngo ba ngi persya ya kan ni ba kam di ban trikam mar kini ki de ki hidden agenda ki ba ima ha ban pe kum mengitip bang JLT jong ka sarkar hapo sarkar pedeng kita kijing persang ban tuklar kijing persang na kamta ban kumno ban ya ka constitution jongi kamta ban persang ban musliang neng tai ki dot sibun ki hukum ki de ting ha ban fikir ha ngamut ban ong ba ki ke bro ki le ki sniu sudah ten de gidon ki kamba bha sibun ki le ro dia ka sensar pat ba ak demokrasi ka merit demerit ka don be kidon ki jet bill ki bala penlong a tende kidon ki kamba bha sibun ki bilero dia ka sensar pat ba ak demokrasi ka merit demerit ka don be kidon ki jet bill ki bala penlong an ki ba yarap yu pat ba kidon ki jet bill ki ba penlong an ki ba kata ro ki pat ba len ki ba kata yang ngi ki ret pat tingi ha bal husiar so pun kentu yang song senong ro kan ki ka mat ka ba long sensitive ba ka ne ro ko bangi ha ban pej ba ban perkhat ba ki legal expert ki kau perkhat ki bidan ro ni ha ban perkhat kumno bang ni teli bangin penne pensa ya kan ke jinglong tenrai ke jungi ya kan ke customary law ko bidan ke her pateng kan bat khendo kiwi ki jingit ki jingbut ki jingrenti jungi hagi balang bo her Christian marriage act ni don tentang ada kan ni kan wan kemut bakawi bit ka an borok ko wi keri kin marmenta ka jing ni don ki pet kum ki muslim ki don kan personal law board ke jungki ki don ki jaj niam ba per ki don mar kata aga bedi bet kaneru jing persang nak liang sekarang pedeng kalong panwara abi ya ko wi ka an ka ba jing snow jung ai kan kata ba yang ni kum ki long song ni ha ban perkhat kum no bangin yan ang sa kamat ban ya dai le det kum ki nong mi kamat ki ba pi pat ba legit ngin don hasanda ki pat ba ni le kat bala within the frame of the constitution as per law hapo ka ambit jong constitution hapo ka ambit jong ka an ni ha ban khun ya kene bagan penting kana baga jing long kerpang ga jung ni ni ai ne ba kan ne hagi por ki banwan tang gini kentin ki ba kendia le